Kasing Newtrep Youth Council kari Boy Circle menta kasing ka arpo arterik Urisau arajar arpoi kalami mante yaki lamayong hakasurok ba GS Road hasor nongpo bat kabalong ru kum kadak ban penpau ya kajing ya shimbenta hakajing beta jong kasing kemi hakate kajing te lamayong lani ka Black Flag Protest jong kate kasing HYC kalong bakum kadak ban persya ya sorkar namar kajing dor palat jong ka petrol diesel bat ka LPG. Usamla Jason Lennox nongrum Presiden ka HYC ri Boy Circle haba ajing keren hakate kasngi ula penpau ya kajing sngokya kum kaseng nakabenta kipat ba bat ula karpat ru ya ka sorkar jela bakan penhir dono mardor haba ya day baka petrol ka diesel bat ka LPG. Ban observe lani ban kumsi benta ban penpau ya ka jing persya ya ka jing kudor jong ka petrol diesel LPG ban kiwe om tanga gejala rei hakari berawai kumbang iya tiap baka jela Meghalaya leng baka juga por bakari berawai ya ka bangin yai lemba kan ka jing kerdu haka jing warning shop jong ka kelam COVID-19 haka ka por jong ka jing hiran talong kai ka basong diaw bat ka bumla ban priang ya ka bangin hap kum kipai ba ban mat ya kini kijing ye lengba ki polisi terekam jong ka sorkar kum gaseng ka batrei ka batendrong ya ka kia ka shon ka jing ye jong kipai ba na snong mentang kasni baro ki snak terekam jong gaseng hakeleng juga ri kasi jankia haman ki district headquarter kumala matha na gaseng kimi nilai ini untuk si syahmat barwa kumakila yui ki Black Flag ki flags ki banar wa per ban penpau ya kajing semua diau ya ka sorkar barkum kaseng leng bagan ka sni ka pementa idon ni ka ban karpat ki excise duty ki ba labu hi da ka sorkar kimi ki VAT ki ba la impose da ka state government niyo i kala kiu hadu kata-kata kumbang iya sungtu basic price jong ka upinya la dangia keren kan poye tang ko basau punya hadu sampo tungka tang jong ka petrol ba ikran ni kata Henry hadu menta kadang de kesin ka beningkong haka history jong kari India ka petrol kan kot parat spa tekan ngadi ka basungsi kan ngadi ka basungsi namar ba laisha la benong ka state government aga ju por ka central government kila bu yo pai ba hapeng ka jing linyar ka bakha de na kadang kum kaseng kumang ong IP kaseng ka baba ka bakit ni kalengkor jong kinong snong kibut kisuk kiba kumang isung tu menta kiba bun kiba bala mestep mesni bam damir bun naki nong snong jong kamtam pori boy bun ni ki badum ken rei ka jingkiu jong ka petrol ke diesel LPG kala bu ya pai ba hapleng gajing linyar ka bakrau namar ba we bal akudar ki peniang ki marba mardi baro ki bangi penerkam halai ngalasem man kasing kilai kyo kan ngadi gajing shisha pada kali yang seng kadawa ya ka sorkar jela bahkan bentu nano nakai ka bakabat kadon hakan ka por ka menta 100% ke penhiarno charges habide ka petrol diesel berkunjur ke LPG kata kan dikajing terpat ka message ka bangi kuat ban penpau ka sorkar ban kowe ka bakam kepang hakum kan ka por ka bamenta nginom la ya ka ban klet kidon ki election haki likely ki constituency mau kan mau rong keneng bak raja bala lang bakilat hai kubor ngilayo i dan abasyai ya ki pular ke baka sorkar ke NPP berkiwe ki badon haka MDA kilek ya kapan pular Ahmad jong paiba ki paiba jong ki likely ki constituency na kalian jongi apo riboy district idon tang ya kapan tentu ni hapan smotu kano ka sorkar kano ka parti ka bakhyat ipim pei ya upai ba nyibu tang ita ejing tentu ba kipai ba jong ka mau plang raja bala ba mau kaneng ihap long ki pastat banjit ikinong nikmat pej menta kajing babe ka jongi ka bang nyimwa syu bangin le ai ihap ban ya keren tang kamera adukan sya na bang nyimwa ban le ai kani ka anti pur polisi jong ka sorkar ngingi pendram ya kini ki polisi ki ba knyap imim pej kiba lute imi pej ya pai ba ni kentu ya ka sorkar ka kowe ka sur kowe ka jingmut mardor lengba kan ka sni ka jingmi juga HOC syahmat ban penpau ya ka jing persya ha bede ban ka jing kudor juga petrol ka sorkar ka hap ya ban syong perkhat ban pendunano mardor ya ka jing kudor juga petrol ka diesel kumjur ka LPG